kublei pi barok ngapleng sumbai pi sikani ke YouTube channel ke jonga bat hakani ke video ngan kren Jepang ke jing batai jong uroso Jepang ke jing sedang jong ki state lane ke jing mi jong ki state bat mano bala thau ki ke content state hangne ke thau ya ke jela lane ya ki hima teto mentang ini pe kumno uroso ubatai Jepang ke jing sedang jong ki state ya uroso lakha hakar pratari kubanai jon hausnem kan news pa kadal hakanong ba Genoa kabadan hakari Switzerland hadin nang ta ula lekpat sa France bat ula sa hakari France namar kata lakhot u French philosopher jong ki khatpra century lane unong thokot sapang ka kam san hima sima ubana France ulayap haka arterik ujulai hausnem kan news pa neopopra uroso open pau ya kejingmut jong u sapang kejing sedang jong ki state ha kekot jong u kebau ai kerteng social contract kebau lopen mi hausnem kan news pa andripo ar katkum uroso uang ba haswa ba kini ki state kin mi kibru ki im hakata ke state of nature ne ke hima bat ke jela jong ki mariang ke state of nature ka thau ya kata ka himala ne ya kata ka jela jong ka mariang ka bompat don ki bor sarkar bat ki imlang salang ha kani ka jela jong ka mariang ka bompat don sarkar ki breu ki im kata ka ching im ka balai loj ka basida ki im da ka jing kemen ki yo ya kata ka jing ka jing khia bat ki im mi kata ka jing im ka bahok omdon kata ka jing bisni ka jing pi huin iwei bat borok saudong lesen syar da ka jing suk ka jing bon breu ka dang duna bat ka jing dan kam jong ki breu ka dang duna bat namar kata ka mariang ka penyo lut ya barok ki jing dan kam jong ki breu da ka ba poho pahai kumta omdan kita ka jing ya sho edat kita ka jing ya khajia hapdang ki breu namar ba ki yeng ki sem kim padon bat ka spa ka phoro kam padon hakata ka por kene ke state of nature katkum kejeng batai jong uroso kalong kum kata ke paradise hang ni haperthei ha ka ba kejeng im jong kinong shang snong kadai ka wei na ki jingkmen ka ba janai tam hanrei kene ka jingsuk jingkmen jong kene ke state of nature kanam ne aslam kat badang ya kisngi ki por shibun kita kijing ki mi no ha kene ke state of nature kajing sedang jong umbreu ban perkhat ya ka ei ka badai bat ka ei ka babakla bat kajing sedang jong kibreu ban kwa ya ka spa ka pho bat kajing kiu jong kajing bon breu kala pelong ya kajing im ka ba bat ka baklain kajing mi jong kajing ya khajia hapdang kibreu kajing ya penyap kajing shapting kajing mi jong kathma bat kajing bomdon kata kajing sngo para breu iwei kalau pelong ya kata kejeng im ke bomla syuk ban yaisha bat kejeng im ke bekordit haduk kata-kata kenang ban pendolut ya kini kijing baro kibreu kiliawan lang hakejuk kejaka bat kila pelong de kejing lang bat ha kata kejing lang kilaya soy de kesoskular bat kilaya manjur hapadeng jongki baro bat ha kata kapor kilashna ya kejela lene ya kehima da kata kejing manjur jongki lane da kata ka soskular jongki ka baki khot ka agreement lane ka contract uroso uong ba baro ubru kula IT lut ya ki hok jong u sha ka imlang salang ha ka ba uwei pa uwei udai ud khot jong kata ka contract kumta kata kejing mut jongki bru kamon ka jongki bru bansoi ya ke soskular uroso ukhot eka ke general will lane kamon jong upai ba bat kene ke general will kala yo kata ka bor ka baklain tam haka state da kene kamon jong upai ba lane ke general will lashna ya ki kendon ki ain hapo jong ke state bat ki trekam na kapanta ke jingbha jong ki briu baro ha ke imlang salang kene ke jing klan bor jong kamon jong upai ba kalong ka balai loj ka bom dan jingkut
bat kalong ka bayai na slem bat kan sa sapriang keleng ka perthai kani ka jingmut jang ka general will lane ka mon jang upai ba kadai ka nongrim jang ka demokrasi lane ka nongrim jang ka sansyar pai ba namar kata hangne ngilyo isai ba uroso udai udang kersyan ya kata ka sarkar sansyar pai ba haka state ka jingmut jang uroso syapang ka general will kadai ro ka nongrim jang ka jingklan bol jang ki pai ba popular sovereignty kabamot kabor bakhado kabor ka bakhlain tam hapok ka jela lane ki hima ka syong hakipat ba langba kani ka theory uroso open pau ba ya ka state lashna da ka jing manjur lang jang kipat ba uroso uyutoro ba daitang da kamon jang kipat ba badang da ka jing teli jang ki bakin la ban pendok pendam ya kini ki jing bat ki jing jinjar jang ki imlang sa lang bat kipat ba kimde ban ai ya kata ka bor jongki ka bakhlain tam kimde ban ai ka sha usem lene sigino kino kinong sansyar hanrai kipat ba kide ban bat ya kata ka bor jongki bat bakin ai ka tang sha ki imlang sa lang bat bakin ya sansyar lang na ka banta ka mir ka bha jongki imlang sa lang